Thung ïa ngi ba la kawang bad Assam. Ngim sa leh. Leh donbor para Khasi leh, para doh para snam leh donbor leh. Bang ino kai ro kawang du bom tu ngan se kawang tu. Long kena. Thung ïa ngi ba la kawang bad Assam. Ngim sa leh. Leh donbor para Khasi leh, para doh para snam leh donbor leh. Bang ino kai ro kawang du bom tu ngan se kawang tu. Long kena. Naduh mynne ngi la ïa don naduh ka por 11 baje hangtei hapoh Motkiang Nangbah. Ha kaba don ïa ka jingïakren ka program hangtei, bad na ka liang jong nga nga la kren ruh mynne. Hashwa ba ngin move shane ngi la dep kren ba ka jingdon jong ki police officer, ka jingdon jong ka police department ban synran ïa ki nonghikai hangtei ka long ka jingshngaiñ, ka long ka safety ban pynpoi suk ïa ki nonghikai hangne hapoh khmat secretariat. Pynban katba ka jingïaid ka dang long kaba itynnad, kaba dang jai jai, pynban kyndit kynsan na ka liang jong ki police ki la kawang da ka tear gas bad la bom, la shoh ïa i Babu Birbor haduh ba ngi la ïohi bad la don na pdeng jong ki khun jong ki nonghikai, ki khunlung ki khynnah kiba la her syrngiew bad ngi buh kane ka jingkylli ne ka long ba lada don na pdeng jong ki kiba ïoh heart attack ha katu ka por, kaei kaban jia. Bad sa kawei ka long ba kumno ka police department ïohi ba ki nonghikai kiba bun ki dei ki kynthei, pynban ki phah da ki police shynrang. Bad kumno ki police shynrang ki lah ban ktah kti ïa ki nonghikai kynthei? Hato kane kam lah dei kata ka attempt to rape? Dei hangne ïa kaei kaba ka MDA government ka leh pyrshah ïa kine ki nonghikai. Bad ngi kwah ban ong hangne, bad ngi kwah ban phah kane ka kyrwoh sha u Lahkmen Rymbui, sha ka education department, khamtam u Lahkmen Rymbui uba long ruh education minister, uba long ruh home minister ha kajuh ka por, ba hato u don lok, hato u don khun, hato u don hynmen para kynthei, hato u don kmie ne em kiba dei ki kynthei. Bad lada u don kmie, hato u sngew mong ne em lada kiwei ki shynrang ki leit ktah ïa ki bahaïing bahasem jong ki, kiba dei ki kynthei. Te kane ka long kaei kaei kaba ngim i lah pdiang shisha ïa kane ka jingleh jong ka sorkar MDA. Bad ngi condemn hangne ruh khamtam ïa utu uwei u police uba wan ban kawang ïa katu ka tear gas. Bad ngi ïohi bad ngi sakhi, ngan pyni ïa phi hangne hapoh ka screen jong kane ba kumno utu u police u kawang da katu ka tear gas. U ïoh order na ei? Bad hato ki nonghikai ki dei ki terrorist? Hato ki nonghikai ki dei ki lehnoh ba ki hap ban kawang da ka, ba ki hap ban kawang da tear gas? Ki nonghikai kim dei ki lehnoh, kim dei ki kai khlaw, ki nonghikai ki dei kita ki rishot, ki paia kiba skhem ban kyrshan na bynta ka lawei jong ka jaitbynriew, na bynta ka lawei ki khun ki kti jong ngi. Balei ki hap ban mad haduh kat kane ka jingeh? Te ngi pynrem jur ïa kaei kaba ka MDA government ka leh pyrshah ïa ki nonghikai ki jong ngi mynta ka sngi. Bad nga kyrpad ïa phi ki paidbah nongshong shnong ba to ngin ïa ai ka jingkyrshan khnang ba ka sorkar MDA kam dei ban ïoh leh mon haduh katne. Ngi ïohi ba kata ka excessive use of force jong ka police department ba la dep siat ïap ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Mynta pat ka excessive use jong ki ban kawang tear gas ha khmat jong ki khunlung khynnah, ha khmat jong ki longkmie. Ba da ki police shynrang ki hap ban ktah kti ïa ki nonghikai kynthei. Te kane ka long kaei kaei kaba ngim i lah ban pdiang bad kata ka excessive use of force jong ki kan pynlong langkñia bad kan long sohpdung sa katno tylli ki mynsiem briew hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad khamtam eh ngi ïohi ba ki don ki longkmie, ki nonghikai kiba dei kiba armet. Te mano ban bah khlieh ïa kum kine pat hadien? Te ngi pynrem ïa kaei kaba ka sorkar MDA ka leh bad ngi kyrpad ïa ki paidbah ba ngi dei ban kyndit bynriew nangne shakhmat, ngi dei ban ïohi ba kaei ka jingleh jong ka sorkar MDA ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang hangne hapoh ka imlang ka sahlang.